Kumba 50 ngut ki briew ki la sahkut ha surok ha ka miet jong ka 14 tarik u Ïaïong, hadien ba ka jingtwa u lum ka la ktah ïa ka bynta jong ka surok Shillong Dawki hajan Rngaiñ, ha kaba kawei ka kali ka la shah lynthem ha ki maw bad shah khynñiat shariat. Hapdeng ki nongleit nongwan kiba sahkut hynnin ka miet, bun ki la hap ban ïaid da ka kjat ban leit phai sha ki shnong jong ki, katba kiwei ki sah shadien da kaba ap haduh ban da pynkhuid ïa kane ka surok, kaba ki bor peit ki la ong ba kan shim por. Katkum ka jingïathuh uwei na ki nongñiah kali tourist, bun ki kali ki la leit phai noh hynnin ka miet, kaba katto katne ki la sah. Ki katto katne kiba la sah miet ha surok hynnin ka miet ki la leit phai noh sha la ki shnong ha ka step jong ka 15 tarik Ïaïong da kaba ïaid kjat. Tin lai sum na. Mo leit phai da shawei baroh, ba kali la kit mar na la khia. Leit phai Sohra la jngai. Lo la ka miet. Ka phi mut ïaleh em na ta? Na ha shu phone tuan malik tiar na lai na la ni bai phniang le mene na la kiti de hap. Phai na ra bai phni kam nang bai phniang ïan phai de kawei la ti de. Kum ban shu pynkynmaw, kawei ka kali ka la shah lynthem ha ki maw ha ka miet jong ka 14 tarik u Ïaïong na ka jingtwa u lum. Wat la la lap ïa ka kali, ym pat shym la lah ban sei ïa ki arngut ki nongshong, uwei uba la tip ba u dei u rangbah shnong ka shnong Wahlyngkhat, ba la suba ba kine ki arngut ki la khlad noh. Kawei pat ka kali tourist ka la lait salit na ka jingshah lynthem ha ki maw, ba ki nongshong ki la mynsaw malu mala ba la rah noh ïa ki sha ka jaka sumar kaba jan. Haduh kane ka kynti ka kynhun kaba wad lane ka search and rescue team ka dang bteng ban weng ïa ki maw ba heh, khnang ban sei noh ïa ka met jong ki arngut ki rangbah.